Ladon ka jing thu khana na ka Bible Long sha phang wei brew ba kerteng u Jacob u neu Jacob u don khat arngot ki khon shen rang don wei khon u bau pa u ite lapen shna ya u da ka jan ba bun rong ka ba itnat bahaban pet uta udayu Joseph la ong bah kawai ka por ba u Joseph ula pos new ba baro kiran jup sokau jong ki handman bat ki para ki wan dam bat mane ya ka runjup sokau jong u nalor ba ki handman kila isi lupa ya u namar ba pa jong ki ula shiliang ka ba mot ba kham e jeu Joseph kat ba ki handman ki don shalom jingai ba nalashnong ban sharai ki chingri jingdop ukpa ula ong ko Joseph ki lek pet ya ki handman jome kumno ki yalong u Joseph da ka jingman ula kre la krum bat wot ula mare ula wat ya ki khatu ula shem yaki bakidang syara yaki belang yaki lamrot u Joseph bapli ula khot i yaki uda ongko handman ba i ngawan pet yapi bapa ipa ki handman tang marsnyo i ya u ki ong utai utrai jong kejing posniu ulawan dongin ya peniap no ya ngin sapet hato kata kajing posniu jong u kan long kumno kila kem yo u pat kila temu wan peniap no yo handrei weu handman jong u ula ong ka mentoy ayu ngin peniap yo ngin nom yo nong ai ruam ale ngin ya di no yo bat kila di no yo Joseph tang arpau kisbai rupa Joseph ula niar bat ula yam bat ula kerpat yaki ban pelai no yau handrei om don bas ngilsen yau marwe uyam ktang shari nong wei onum la eshu ban yo iya ka ying ka sam kham tam yu pa bau ide bat kum ju ro yaki lok ki jor Shari nong wei kat no ka jingut sngo blau ka jingut sngo melung bat sngo sun yala de marwei kum umrau ka kam ka bakhia bat ka selang hadu kata-kata handrei ula trei klem jing khnyum utrei hok yala ka kam ki jingker khu ki layai wan ha kata ka ying ka bu shomrau bat shu kicing tenju kilawan biang hau kat ba udang pen biang ya ki kam ying kam sem kendit lawan katai babriu kata kade ka tengah potipar ko ong ale wan thia no bat nga handrei mau ong ngam tre man kasi kelayai kerpat pat kro i jau handrei tre sadia namar bakalaya mat palat yau hagawai kapor kat paurang trekam marwei kalapet chane bat chatai om don bril sadia hag ta kapor bat kalapat yau koong ale kloi thia no bat nga handrei tre sadia tadot kalayo hag ta kapor kalayo ban bat raj ka jan bat ula pet no bak naka bat hangta kala pharep yu kum unong bat bor bat ki brio jung sim kila kem yu bat kila penshitom yu bat kila set pendi sendon yu kumbalai snam ai hadin ula light no na bendi tang namar ba ula bata ya kajing pos niu jung sim pharo hadin ba Joseph ula dap lai pos nam kakarda la thong ya u kum wei kiong CEO la neo finance minister jong kari Egypt barok bat la penjit kurim yo Joseph daga wei ka kentai nong Egypt ka bakar tengka asenat
kata kare ka thai suti ke ba bhabriu hadu kata hari Egypt borok kawai ka jinglong ba bha jong u blai ru ula aya ka ba ku ya ka briu ko kum kata kabala ban penhon ya ka mensim ju tang hadin katto kana por la ong ba dan jing bam shu nong cakop namar kanem sniu kala jure teu layas ngau tang hapori Egypt don kau ulong I kun cenrang shipau ngot kila yuat kau nari Egypt nabangin sayap tangan bat kila lek bat kila poi hari Egypt hamar bau Joseph uyo I yaki ula itu yaki baki deki henmen jung Henry maki kim itu te kila ngungon hakmat jung Henry Joseph ula kan mau yaki ai baki la benyo baki la dim rau yu klem jing isne yu ula ngau bidar hadu kata-kata bat ula kren kar yaki ula ong pleng pidai kinong sentiat mo piawan shane ki ong ko kenrat ngim dai kumda ngidai tang kinong ap kinong ri jingri jong pa jongi Joseph ula le men le uong pidai kin butu kinong sentiat pat kila kerpat yu pat ya ke ai bakila le bakla kila ong kia kas nam balui jong upara jongi nginap kit hakata keporo Joseph ulai sngau bai kia keren ulai yam sngau senai marwai bat ulawan biang hakata kepor ula le men le kum bakren kor eki Henry haka step bobot ula pelaj no eki enda kila poi hing upa jongki kila ya thuk hana hau jokop ki ai bro bo to briu la kren ben yaki utara yaki kumunong sentiat kuminong sentiat lagi nong tu shisha kapor kelaya piang om dan shu perkanem sniu kanang jur bad jokop ula pha yaki ban lej thit kau piang nari Egypt enda poi hari Egypt ki henman Joseph kila shifting lupa yau hakata kaporo Joseph ula sedang ban pen itu yala de haki namar kam mensim ju kamla ban sha shu hangta uyam la ka jingyam ka bakrau wong bang ngadai Joseph para jongpi Joseph bapila dimrau yang syakari Egypt kenang man pen im yu pai pa babon hangta ki henman Joseph kila kiu hadu kata-kata kila shifting yo umpai ki beriu bikin penyap yo kila pan map lo Henry wong wat kuslai wat kan mau shu ki bapila le kila ya thu hau pa jonga ba ukun jong piu dang im Joseph enda kum tahu cukup marsen tipu Joseph udang im ulah kemen hadu kata-kata barulah kwae panyo I yalau kun bat ki syakrius im bat barok kila lai syau yo Jacob bat enda kila poi hari Egypt kila ya kemen bat kila ya yamlang berangut Joseph baru Jacob bat dai hang ne loong bagi kikun Israel kila syong du hari Egypt hadu bagi kanda poi ka por bau tau yus im syamla itu ya ka kanam jong Joseph syamla tip ula kletno bat ula penlong merau ki kun Israel bagi kun Israel nadu kata ka por kila long kum ki merau ban syakri ya ki nong Egypt bat dai hang ne sami Moses nong yalam ki Israel